Hai ku blei fi sa sisian pat haga kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesus Christ. Kalong ke jingkemen ke bakrau ban sami ke ktien ke jong blei banganget scam. Kalong ke jingbam na ke benda ke mensim ke jongi banganget scam ling ba ke ktien ke jong blei onang yalam ningi naga jinget syaga jinget naga buram syaga buram. Di hagri ke sengi ke bementa ke kubor ke bau blei bu haga download ke jong abanya sam piwe kalong syapang ke jinget haki sau benta jong ke jingim. Ke jinget haki sau benta jong ke jingim. Ke beningkong ngaku aba fintep baga jinget kalong ke badon kam hadu kata-kata. Ke jinget kalong ke jing ai ke bakirpang ke bau bleu ai yang iki breu. Kidon shibun ke jing tau ke bamla ban nget. Henry mengi ki breu ngilong ki ba lakirku ha ke ba ngidon ke jing la ban nget. Peru bleu la ai ngi ke jing la ban nget. Namar kadai lingba jong kani ila bandon ke jinge dei ke bayam baru blai te ningkong kaktin ke jong blai ke ong lefin play Hebrew ke nong ba katway khat ke ban riu kaktin ke jong try ke ong klem ke jinge ngenam la ban pen so bhayu blai tingi so thu kat no ke long ke ban kam bandon ye ke jinge namar klem ke jinge ngenam la ban pen so bhayu blai bar ke baar ke jinge ke jar ke basngo ba yo sngo kaktin ke jong blai kat kum stish knong rom kol nong basipo ke khat ke bakhat myo man bangi sngo ke ktien ke jong blai man bangi shashkor ke ktien ke jong blai man bangi puson ke ktien ke jong blai ke jinget hapo jingi kanang roy kanu ke belong shabana ke ktien ke jong blai kam de ke jinget bat kam la ruban peso bhayo blai re ke jinget ke bakat kum ke nong rem jong ke ktien ke jong blai ke taken kaba ublay updiang bar ublay usyam sungobha. Te hakri kesengi kementang aku abanya sam kaba ningkong idon kam ya ke jinget naga benta ke jing penem. Idon kam ya ke jinget naga benta ke jing penem. Isngot ho ba ubreu umlong tang hakni ke pertai. Henrela tau yu breu haga jing seriem baru ublay haga baka mensim ke jong ubreu kalong shiki bom jukut kumbau bleu long shiki bom jukut haga klip mat bala penlong yangi haga ni ke purtai idon ya ke mensim badai na ke bentang ni ke mensim bau Jesus Christ sulawan syaga ni ke purtai namaru breu ulahap syaga pop bat ke pop kawan ra ya ke jingtem ke balong ru ke jingyap ke bakinja mensim ke jingyap ke bakinja mensim ke jing penyakhlat yangi nau blai shiki bom jukut dan ringi aingo yu blai bagaktian u blai ki yathu syaikdar bau Jesus Christ ulawan ban penem yang abad yapi barka jingai ke jong blai kalong na ke benta ki breu baro namaru Jesus Christ ulong ubaka jingai kat ke jingai ke daphau haka ba shitelup ka perthai ki breu baro kimla bandan syabat na ke jingai ke jong blai Henry kani ke jingai ke jong blai onom la ban trekam lem danginget. Jika bening kong aku aban IP ya ke khot Bible ke bapin ken mau ya ke bala penkesan la penemingi ling baga jinget. Ke khot Bible ke baro ngi jiet tebha lai kan riu Yohanes nabo bleu it kata-kata ke perthai kan bulai tino yu khun bel khamroi uei banget hu onam jatsho Henry nyo ke jingim babam jukut tingi don kam ya ke jinget ban yo ke jingim babam jukut namar ke Bible kong uei baro ubanget kabamot ke jinget ke jingjiet ke jongi larangi jiet ban nget in yo ke jing penem Jesus Christ shimlawan tang na benda ki katto kan ni Jesus Christ wan na benda ke pertai baro Henry bangin yo kata ke jing penem ke Jesus Christ ai ling ba ka jingyap ba ka jingmi pat ka jingu gidon kamban ngan ka Bible ko stis no rom gulong balai ka khat ka arpu pra ka ngini ka kentien namar kata ngi yakut ni ano bala penkesan yo breu da ka jingat klem ka jingle ka hukum ka Bible ko ong la penkesan kani ka kentien penkesan ka bamut la pen bena bangilong ki bahok hakmat ublai Lingba ke jinget ndai da ka jingle ka jongi
Susungan ai fi ketian ke jong blay lefin pulih Galatia kal nong ke balai ke khot ke ba arpun riu Galatia kal nong ke balai ke khot ke ba arpun riu ke ong iri ke kentian. Galatia kal nong ke balai ke khot ke ba arpun riu ke ong namar pi baro pilong ki khonu blay daga Jingngeit hau Jesus Christ. Daga Jingngeit hau Jesus Christ ngi baro ngi lalong ki khonu blay. Haduk kat ni ga Jingngeit kalong ga badon bor naga benta ga Jingngeit dai ga jingi baru blay. La ting khon yangi dau blay. La khot yangi bengilong ki khonu blay. Ngila ban wan show blay ko mukpa jangi ling ba ga Jingngeit. Ephesus kalanong ga ba ar kat khot ga ba pra ga ba khamsha shushu ga ktian ga jong blay ka ongum ni. Namar daga Jingngeit la penem yapi daga Jingngeit ken kataru om na pihi kalong ga Jingngeit ublay. Hang ni ga ktian jong blay ka ong la penem ngi daga Jingngeit. Henry bangin yo pediang ye ga Jingngeit ngi don kamban gen. Ka Jingngeit kalong kum ka kti ka ba kner na ka bentaban pediang ye ga Jingngeit ga jong blay. Ka Bible ka ong ba kamdei ka jingle ka jongi kare ka Jingngeit ka jong blay kare ka gift ka jong blay. Lada don manu ba ai yengi ai sngo ba kata ka Jingngeit ka baki ai ngim dan kamban sio Henry bangin yo pediang kata ka Jingngeit ngi habban kner ka kti ban pediang da ka jing sngo ka Jingngeit ru kare ka Jingngeit ka ba blay u ai shangi ki bril. Henry bangin yo pediang ye kani ka Jingngeit ni habban nget. Ka Jingngeit kalong ka kti ka ba kner ban pediang ye ka Jingngeit ka jong blay. Ka Bible ka ong om da ki jingle hagar khot ka ba khandai ka ong om da ki jingle ba unu ru unom yo ban sngo sarong. Ka ktin ka jong blay ka ong mdei da ka jingle hok jongi lanir ka jingla ka jongi ban kongo namar ba ka jing shisha kalong babaro ubriu ula lepop. Abang lepop ka bamut kumno. Ila penkenya ka hukum ka jong blay. Ka hukum ka jong blay kalawan ra penban ya ka jingtem hangi. Mdei na ka daw ka hukum kalong ka basneo. Hene ka jing bamla jongi ban sumari ka hukum. Kala penlong yangi ki briu ki bandon ha ka jingtem jong ka pop. Ka hok ka jongi kala-kalalong ka janjot akhmat jong blay. Ublay umla ban pediang shui ka hok ka jongi. Namar bangin yo ia ka jing penem. Bangin yo ia ka jing pen kesan. Ngiron kam ban yo ban long ki bahok kum ka hok ka jong blay hi. Henry kata ka bamla ban long na ka benda jongi ki briu. Namar baro ngilahap. Ka Bible ka ong baro ubriu la lepop. Baru la do leno ia ka buram ka jong blay. Di Henry ngi aingo yo blay. Baling ba ka Jingngeit. Iyo pediang ya ka Jingngeit ngobha ka jong blay. Ka Jingngeit ngobha ka jong blay kalong u Jesus Christ. Ha ka jingyap jong halo ka ding pena bat ka jingmi pat ka jong ka balong ken ka jingknya ka ba janai tam na ka benta ka jing penem ka bensim ka jongi. Tila da don na peng jong pi pidang perkhat babanyo ka jing penem pi hab ban le ya ka ne ban le ka tai pi hab ban la shwa ban long khoj ban em khoj ban long ki bre ka janai kata ka long ka jing perkhat ka bakla lano ru fenom la ban long janai. Lanu ru fenom la ban em briu bahok. Henry fidon kam ya ka Jingngeit ka jong blay. Kani ka Jingngeit ka jong blay kan wan happy lara pingat. Kata ka benta ka beningkong ka bengidon kam ha ka jingim. Na ka benta ka jing penem ngidon kam ban ngen. Ka baar pat ngidon kam ka Jingngeit na ka benta ka jing pen kia. Badam ta na ka benta ka jing pen kia na ka benta ka kot ka kia. Lafin puli ka ktin ka jong blay, lafin puli Marcus kalnong ka ba khandai ka kot ka ba arpu saw. Pin syamang ni ka Jingngeit hu syapang uway ukpa ubadon yu khon. Ubadon ya ka jingpang bhur. Ubadon ya ka jingpang ha ka ba kani ka jingpang kala penlong yu ni ukna ban bread jeladi sya bat sya ka ding
kabamot bau niu kena ola persang ban penyap ya lade kani ga jingpang ka bala penshitom ya ga jimot juperkhat om tang yau niu kena an reu pa jong niu kena ka Bible ka ong bau niu pa ola wan shiki senran ban kerpat ya ki bikin duai na ga benta jong niu khon jong kabagi senran kila duai henre penban kamba kam shim leja tin ka jong blai ka ong ba uji sukres ulawan pandau uji sukres ulawan uji sukres ukren ya gini ke kentien tunginya pulih gini ke por Marcus kalenong ka ba kendai ka dekat ka ba arpu ar hadu arpu sau Marcus kalenong ka ba kendai ka dekat ka ba arpu ar hadu arpu sau tien ka jong blai ka ong kum ni Jangan pulih tang nagar khat ke baar pulai. Ujisul ong haki til ramela banget ki barok kilong ki bala ya utau banget. Ti kumni ru haba ukpa utau kena ulayam jam. Ula ong bat ki jing jau umadru nganget atrai tu ya rap ya ke jing banget jonga. Ka Bible ka ong ba haba Jesu Kristus ukren syapang ka jing pen kia. Yau niu kena udon kam bandon ya ga jinget hoi niu kena lese onom la banget leu pau ha banget na ga benta jong niu kena pada ga jing sngo kia berki umat lawan shau Jesus Christ daga baong ya rap ya ga jing banget ka jonga bat kani ka long ga jing ikai ga ba crown ma ga jing ya lenti ka don ka por usumbai jing artetien wan ha ga jing em ga jing lembau syaitan pun sien ka yang ibangin nget na ka benda ka kamba ringa kwa ba fentep u blay usngau ba ladang gidon ya ka jinget fen pulih ha ka kamba ka ba Jesus Kristus le bon sien Jesus Kristus jukuran bahas pang ka jinget urang ba sispa badon yu syakri bahatmir jong ka jinyap la phakot yu Jesus Kristus baru Jesus Kristus ulamut ban lech ke yeng ke jung ban pen kia ni syakri reuni orang ba sispa ula phaktian daga baong memdan kam ban wan syukran daga ktien syakri jongau ni okhia baru Jesus Christ wong ini kentien baga jinget ke juga long ke bakrau hadu kata udah ro e ke jinget ke jung pana ka daw ke jinget ke jung ke Bible ke ong ha kita ke klemat la pen kia ni syakri jung Jadi enta kada fin syam shibun ma ki nuksal fin pule Marcus kelong besan fin syam ya ka jingja ha ka bagala don ka ka breu badon ni ka jingpang mi Islam hadu kar adli gisnam ini ka breu kala wat ya ka jingarap lagi babon ke jaka nong sumar kala lut ke pisa pilan baro ha ka bakadu kam don lat shu bagala yos ngau pangu jisu kala nget ya ka donot bala kantang syukta ya ka remyang jan ka jungu Kanget bahkan sayokia pada pleng ke jingpang ke jongka ha pleng ke jing telot jongka bu yosngo ha bagi yosngo bu Jesus Kristus ya lentin ajan kala yaksa ya pleng ke jing bon jong Ibreu hajan jong Jesus hadu bahkan da yo ban kta shisai ker biang jan ke jong trai berkatien ke jong blai ke ong baga bor ke banau Jesus Kristus kala tuj ke ke Ibreu padanda kala jakum tau Jesus Kristus la kali wong maru bakta Isenran kilong, balai mekli kita ke jingkeli kat kini ki bre ki badan saudang jom ya. Meong manu bakta. Jesus Kristus yosngo, pagadon ke jingkta ke baper. Kani ke jingkta ke baper, kade ke jingkta jong ke jingan. Kalong ke bala bangin don ha ke ying ke jong trai, hendre ngimat ya ke bor ke jong blai. Balai namar ngimwan da ke jingan. Sibun ki beri ki kta ega jankop ke jong Jisu hende ke bor ke bro trai kam sim letuat namar kim don ya ke jingat bat kim don kisngo bom don kam hende ke beri ke don ya kata ke jingat ke bas kem berakan tang syukta ya ke jankop ke jong Jisu Kristus kan yo kia hage bakado ke ni ke beri ke lawan syakmat ban ai ke jingpla bagala sngoru ya kata ke jingpla ya ke met ke jongka bro Jisu Kristus ong ke jingat ke jongpa Kala penkia ya pa. Jesus Kristus ukren sepang ke jingait ke jongka. Tadi tak kedaun ke benta ke jing penkia ya ke met. Idon kamban ngen. Padahal ndai tang ke jing penkia. Wat ya ke jing kot jing kia ru. Idon kamban nget.
nama de ublay uba thau ki khotmat ke jungi ude ublay ru uba senshar uba tip ya baro ki bynta jong ki khotmat ke jungi ni aingo yu blay ngela ban ring ban penhiar man siem ki thiet snam bat ke snam ka tuj ba ka mat ke jungi ki khot ki badan hapo jong ka mat ke jungi bengim la ban yo I da ka khmat Henrengi yu I ngitip bagadon ke jing tray kam ha mat ke jungi kadi ke jing tray pla ke jong blay ngidon kam barabor ban nget u blay ulong u basumar ya ke mat ke jungi na ke jing pang ke jing shitom balada fi pang fi shitom ken ma u blay ulong ulong pen kya pia ban yai nget u Jesus Christ udang pen kya na ulong ju menen matash ki bam jukon wana marta tien ya ke jing pen kya nget daga download ke jong pi lesi kala ban long haka klip mat fi nget fi yo ye ka jing pen kya lani kala ban long ba fi hab ban ne piteng ban nget ban yai up ye ka por ka jong blay re tang ka we ka long wat ju ai lat ye ka jing artien maru breu ba artien unom yo diang e na blay ka jinget ka long kum ka kti ke ba kner ye ka jing ai so ba ka jong blay Jesus Christ shimlawan ban ai tang ye ka jing penem re ka Bible ka ong da ka jing jingem snam ju ula pen kya yengi nget ya ke ski bo train pen kya ke jing pang ke jong pi balar finget kum bang jisu ke martha la panget pan I ke buram ke jong blay banganget skam ni ka long ke na ke benta jong pi ki ba shashkor kam de ke jing jarang khat ba finyo sngoy ni ke ke jong blay shim ke ke jong blay kum ba long nget de ka download ke jong pi baro kam ba ke jong blay kan tuan ka benta ka balai jong ke jingim ke bangidon kam ke jinget kadai ka jingget hapdeng ka jinge ki jingget hapdeng jong ki jinge ha ka jingai lenti ngana pi ka duksal fin puli ha ka gospel jong Matthias kalanong ba pra ka khot ka arpusan arpun rio hang tu fin shem ya ka jingja ya ka kentien ka bakisnan ka jong Jesus Christ ki kran ha ka por ba kidang don hapdeng jong ka duriao kinsan ka lawan ka eryong ka ba krau ka jan ya kaban pen kalam ya ka liang ka jungki kila shepting shikada ya bar hakata ka por Jesus Christ udon rengkat bar ki ndeu thialengai trong jung ka liang kalong ka ege ka pla ba preng jung ki eryong baro kila shepting kila excite na gamda ka jingem ndeu Jesus Christ uyo thialengai kadang ka khubor ka khra ba kinan kamban tip kata kalong ba Jesus Christ jus ngau klumar ya ka nuka jing lani ka jing ja ka ba shirkai ka ba jah ka perthai namar ulang ublay pat baro ki dona po ka jing senshar ka jongu suitan ula ban le kat ba umon henre suitan unum la ban le palat ya ka ka ba ublay usha suitan unum la ban senshar lut baro namar udai tang jing tao ublay ken udai unong tao denak ta ka Jesus Christ shimla lamwer hapdeng jong kita ki baro ndrek ni ki senran kila shepting kila wan show Jesus ana kila wan show Jesus kila ong yu Jesus hatu mem sunyo bangin sayap kata ka kentin jong ka jing bomnget ngin sayap hatu fila jukran syapang ka jing yap yela dia hatu fila jukran ki ki kentin ki bom sngow tenat na ka jing shlay ka donot kermiang sentur ka kren bon sien habangi artatien ki kren ki kentien ki bomdai ki bri ki badap daga jinget ki kren ki kentien jong ka jinget kan mau ba ka jinget bakan trekam kadon kam ye ka ktien Jesus Christ ong la pinget pin ong yu lomba bawon kenrea ka jinget ha ka donot ka jing pla ka sentur kan pelong ka jing seiso kambiang tang bangin nget gidon kamban keren amar kadon ka bor haut liet den ka dawngi haban pendap ka download ka jing ka ktien ka jong blay knang ba ka jinget kan long ka kra ba ka ka bami ka miang sentur ka jingi kan long na kata ka bangila pendap ka download Rangi pendap ya ka download ka jingi ka ktien ka jong blay ngin kren ka ktien ka jong blay Rangi pendap da ki kentien syukor ka jong baman ngin kren ya kata ka jing syukor na ka miang sentur ka jingi Begini kisenran, ke Bible ke ong kila ong ini gentian show try, hadu mem sutnyo begin sayap. Baru Jesus Christ ula kena ke batia, ke bapla kalong bau Jesus Christ, syum la kren ningkong ya ke eryong.
Henry penban finshem ningkong uji sukres ulas sneng ki. Wong balik filong ki berit ke Jingngeit. Hadian jong kata ulas sneng ya ka yong ya ka ka bat kelalong jai. Ka kubor ka bangidan kamban yo hang ni kalong. Kin mau ba bun sien habang ye kenduk Jingngeit. Ikwa ba ublay un pet shagi Jingngeit ke jongi. Renga kwa ba fintep ba shua ba ublay un pet shagi Jingngeit ke jongi. Ublay kwa ban pet shuai ke donwood ke jongi. Ka donwood jongi ka longkum do. Ikwa ba ublay un penkelai ke di ke Jingngeit syam ha ke jingim ke jongi. Henry penban ublay kwa ban penkelai shuai ke jingim ke jongi. Shua ba un penkelai ke ta ke Jingngeit syam ha ke jingim ke jongi. Dene ta kedau ka kubor ni kesingi kalong ba. Ngidon kam ya ke Jingngeit ke baskem. Lada ke Jingngeit jong ki senran ke long ke baskem. Angit skem kan da pen kemen ya ke donut ke jong kenrat. Henry ulas ngosi na maru yo I ba ke Jingngeit jong ki ka rit palat. Ke Jingngeit ke jong ki kamla ban pen sngo bahayo blay. Dene ta kedau ni kesingi menta fi kendo ke Jingngeit fi kendo ke Jingngeit ken mau ba ublay utep kamha mau ban ya ke ba pipitep. Ka wei pokoi ke jingja ong ke Bible ki ja ki trelam naga benta ban pen bahaya ngi. Lesing imla ban sngo tho. Kalong ke jing shisha bang imla ban sngo tho. Akan ukur kom ke la ban pen bahaya ngi. Henry onda filadap ban nyai lenti. Pen se sngo tho pleng ublay udon ya ke jing temu babha. Pleng ublay udon ya ke jing perkhat babha. Dene ta kedau ka kambahai ngi bangin shushanya ba jau blay ha pedeng jong ke Jingngeit. Ka kambahai ngi bangin shanya ha ke jing start ke jong blay. Namaru blay utep na dong shadong ke jingim ke jing utep ke besong utep ke beyeng. Nyawi ke nyaw klik ke bahap na ke klik ke jingi. Ba ke wei ke senjam ke bangi shim blay utep. Kanu tami ke Jingngeit ke Jingngeit ke bangi kendo. Ulong blay ubabha tungin nam artetien ya ke jing bha ke jong blay ha pedeng ke Jingngeit. Blay anganam eno api dan leleru. Lalu blay anganam eno tungin nget ya kita ketien ke jong blay. Wat kuslai nama ke jingim ke pikiran ke keti ke jong try. Ke jingim ke jong apa pikiran ke keti ke badan bor ke jong blay. Usaitan onam la ban le tam ya kata ke bau blay usha ku malong yu job. Usaitan ula shim ya ki kon, spongor ki kon ke jong ula shim ke jing don jing am ula kata ya ke kwat ke kya ke jong job. Henry la ban kata ke mensiam. Nama ru blay shim la sha usaitan bor le kata. Henry usaitan shim la tip bau blay usha kenang mau job nya lenti nang ta. Kenang bon yo ban kerku bon sha hadien. Atu vitep bau blay ko ban kerku bon sha. Haga jimot ke jong blay kamdon ke basneo per sha ipi. Kumalong ki kon Israel play Jeremiah nom arf kandai ke rekod ke bakat we. Blay ha ban ong leng bau Jeremiah ba blay don ya ke jing perkhat basneo. Ngamdon ke jing perkhat basneo. Ngadon ban IP ke jing kermen ha ke por ke bakut. Deng tak daw ni keski bentang idon kam ya ke Jingngeit hap deng ke Jingngeit ke Jingngeit ke bangyai lenti. Ka bakado idon kam ya ke Jingngeit ha ke bat ke Jingngeit dei ke jingi bat ki para breu. Lafin puli Lukas ke long ke bakatnyo Lukas ke long ke bakatnyo uji sukres ukren syapang ke jingmap ya kita ki bale sneu yangi. Abang idon ha ke perthai inam la ban ong babaro ki breu kin sngot hulot yangi. Nginam la ban ong babaro ki breu kin long bet ki babha na ke benta jongi. Rekadon ke por ke Jingngeit lenti ngi syam ba ki breu ki long ki ba pen mong ki ba pen ngosi ki ba pen ketang ru ke jingim ke jongi. Relar fi ya leng ba kum kata ke Jingngeit lenti kin mau fi don kam ya ke Jingngeit kenang ba fin la ban yang scam ba ke Jingngeit dei ke jong pi baru blay. Uji sukres ong ha ke gospel jong Lukas kelong ba katnyo. Ong ba kalong ke bamla baka jing jentot kanuman terus ngap kan pulih ke bakaong ulang ruwa kisenran kalong ke bamla ega jing jentot bak kaban omwan recordet yuta ubakiwan kala kambha yu la daun te do mau teliat ubakrau kerendang jung padon bread yu ke duriau ban ya kaban pentot yu wei na kibaret Jesus Christ u ai ke jing kai ke kordor kata kalong ke bamla ba pinam ye kendo ye ke jing dei bar kibreu
Kindon baik ba penthut ya jing lenti ke jong pi. Kum ba Jesus Christ udan ni ke perthai. Kum tangi long. Jesus Christ udan ki bre ki ba shon yu ki ba bishni yu. Wat ki ba persang ban penyap yu. Judas balong weni ki senran ju persang ban deno yu. Bola le si sai kata. Jesus Christ wang kini ki berhoi ki haban jaban pendap ya ke jing temu ke ba pela ke ba mayan ke jong blai. Tang ba kordit yu tau balong mau jentut. Ya ita ibarit hagi mau blai. Kabamot kumno. Kadairu ka jing hikai ba ngim di ban long mau jentut di kiwai. Kiwai kila ban long mau jentut ya pi henre mo pi pim de ban long mau jentut di kiwai. Ginon kam man duai lara ki beri ki long jing tut yang ni. Ginon kam ban aigo kadon ke jing bahang ta kadon ke jing temu ke jong blai. Ban penwandur ban pensan ke jing long man sim ke jong ni. Lara gila ban tangi ki be jengi. Kata kam dai ke jingit ke bersisa. Orang gila ban kerku tangi ke berkerku ini. Kata kam dai ke jinglong ke jong blai. Jesus Christ wang wadi ke nong shon. Kerku ke betem. Le bahai ke bale asneo. Ke jingit ke jong blai ke long ke bakam khra ban ke jingit breu. Ru blai ko ai bengin long kum ha ke perthai. Dia bangi ya lenti na kum kita ke jingit dai ke jingi kalau belong bagi bayang besam, kalau belong bagi para bayatrai, kalau belong bagi parlok, kalau belong bagi para bengan. Abang nyai lenti nakum kata ke nyai lenti ken mau. Ba kadon ke jing tumbu ke jang ublai. Ram shum la de yo Jisu, ram shum la shon yo Jisu, Jisu no mya balo ke ding pena. Ram Jisu Kristus mya balo ke ding pena kanam dan ke jing pen ya ke perthai. Tenginon kam ban yi ya ka dur ke bayar ke ba ublai udan ha ke jingmot ke juna ke benta jongiru. Tinang ta ka tin ke jong blai ke ong Jesus Christ ong lada manu kiwan ban le pop persaya pi henrai kiwan ban kelak ba mat nyosien ha ka shisngi men map yau tangan puli ku magalong tu sumari la de la palok jome le pop ye me tu snengi u bala kelak mat tu men map yau la le pop ye me nyosien shisngi ru bar nyosien shisngi ru upasha me daga ba ong kelak ba mat men map yau Jesus Christ we kai ba don kambet ban map la kalong bon sien rungi haban map kadi kalong persya ya ka jing sngo ka jongi dikai ke bagi senran ki ong hadian jong ni ka jing kai ka jong Jesus de kita ki apostol ki ong ka khat ka besan tupen roy ya ka jinget jongi tupen roy ya ka jinget ya jongi piron kam bandon ya ka jinget ha ka jinget dei ka jong pi bar ki para breo bon sien ngi ya da ka jing sngo iit namar bangi sngo iit ikirku namar bangi sngo kwa ban kirku ngi map namar bangi sngo kwa ban map henre kham tam ngan ong yepi la don ki pen mong ki pesco si yepi ka jing sngo barbor kanom tre ban map ka jing sngo barbor kanom tre ban kirku ka jing sngo barbor kam tre ban doai dene ta daw tin ka jong blai kam hikai bau banget unya de ka jing sngo banget di banyat de ka jinget ubanget uim da ka jinget bon sien na ka bible apen ken mau ubahok uim da ka jinget uyat na ka jinget sha ka jinget kam de ka jing sngo ka long ka jing ai ka bakerpang ka bo bleu a hengi ki breu henre iron kam man nyai da ka jinget om da ka jing sngo ka jinget ka de ka nong yalam ka babha ka jing sngo ka dei ka nong buot ka babha kwa ba fin ken mau ya kita ka kentien ka jinget ka dei ka nong yalam ka babha ka jing sngo ka dei ka nong buot ka babha la fi penlong nong yalam ya ka jing sngo ka jingim ka ji ka lakot namar ka jing sngo ka long klumar pat kam tip sha e bakalet ka jing sngo kan sha kenting hakil kat sebakal ka bear. Mereka jingat ka doni ka nong rim ka baskem. Larangi syak baga jingat kan yalam ya ka jingim ka jungi. Nga kwa ba fintip ka jing sngo kan buon. Lalu film sngo kwa ban map. Map da ka jingat. Lalu film kwa ban ied da ka jingat.
Dalam film kuat ban kerku dah ke Jingngeit. Bat kata ke jing sngau kan sebut na din. Kata ke jing sngau iet, kata ke jing sngau kuat ban kerku kan sebut na din. Dalam ngim kuat ban pulih ke Bible, pulih lah ke Jingngeit. Adin ba fila pulih fin sngau ya ke jing pelai luat. Dalam film sngau kuat ban yerok ban mani yo blai ban rak ki ban ruai ban dam ki kok siu. Kata ke jing sngau, ba fi sngau kum ta mani dah ke Jingngeit, yerok dah ke Jingngeit. Raki kecil dah ke Jingngeit, kadang ia pi sasipang, kani ke jing sngau ke basngau tenatkan buat. Ke jing sok ke pelat ke jing sempangkan buat. Dia hang taken filak ban iet je baru ki breu, compare ki longkum no. Kilaban long ki basneu, kilaban long ki babha. Kumbangi per ke dor ngi per ke jinglong. Inam la ban kemi lenti baru kin long kumbangi. Dia nak kata kedau ha ke Jingngeit lenti ke Jingngeit jingi buat ki para breu. Gidon kam bandon ya ke Jingngeit. Ki senran ki ong tu penroy ya ke Jingngeit. Penroy ya ke Jingngeit. Ban maap dah ke jing sngau tinggi namla Henry penroy dah ke Jingngeit. Itu beliau ai boringi. Haki di lai bynta jong ke jingim bangin yad dah ke Jingngeit. Ke berningkong. Ke Jingngeit nam ta ke jing penem. La film patsim langet how Jesus Christ nget ya ke digeski. Ke baar ke Jingngeit na ke bynta ke jing pen kia. La fidon ke jing pang nget bu train pen kia fi digeski. Kebalai ke Jingngeit hapreng ke jingge bat ke jingele. Fidan hapreng ke jingge ba ke jingele waju artetian nget je ke jing bah ke jong blai. Ba khaddo ke Jingngeit ha ke jingge dai. Tungin roy ha ke Jingngeit khnang bangin la ban ie je baro namar ke Jingngeit ke trairu ling ba ke jingge. La fin pule ha kat kum Galatia ke nong besan ke khat ke ban rio. Ke Bible ko ke Jingngeit ke trai ling ba ke jingge. Lagi donnya ke Jingngeit beleru ke tray, marmar rengkat bat ke Jingngeit. Itu beleun ai boring ye kesngi, pangin long ki breu jong ke Jingngeit. Beleun ker khuye pi, patungin ye pelong lang ke jing duai, kin pano tribe un penroy ke Jingngeit ke jingi, man la kesngi tungin ye duai. A try nga ai ngo ye me ba me sngo ke ni ke jing duai, ha ke nuk ke jaka ke bangingi don. Ye rap ingi bangin nget hame. Ye rap ingi bangin pensngau bahaya me da ke Jingngeit. Ye rap ingi ko try bangin nang roy ha ke Jingngeit, bangin nyai da ke Jingngeit, bangin em da ke Jingngeit. Nama klem ke Jingngeit ngin mlaban pensngau bahaya me try. Ai ba ke tien ke jame kan man roy ha ke jingem ke jingi. Knang bangin la ban long ki badap da ke Jingngeit. Ke buram bat ke jingi ro ngi ai shame bat tang shame hi ha ke kerteng ke jong Jesus Christ. Amen. Doblen kur khuy pi ban ga nget scam. Lagar kui ke jingim ke jong pi lembag ni ke ketien. Amen.